Kane kawei pat ka umphniang kaba nga shna, ka dei na ka bynta namta kiba shu don kiba pang ba kumtu ba bakla thiah ka ryndang. Namta kiba kot ba thiah, namta u sinus ruh nga buh lang hangne, namta kiba pait shyieng, namta kiba lang thied, namta kiba lait doh, na ka bynta ban khem met kumtu ki briew kiba shait pynkhem ïa ki briew ki, te nga shna kane ka umphniang, te nga don ar jait ki umphniang kaba nga shna kane. Te ki namta ki don em kitu ki umphniang kiba phin da leit napoh jong napoh kine ki jaka ban sumar, kine ki jaka sumar ki ai da ki umphniang, kitu ki umphniang ba kylan met. Te nga pat hangne nga shna lade kine ki umphniang pat. Ka dei kaba ym dei na bar, kaba dei lade na kane ka ri kaba shna. Te kane ka umphniang pat da kylan em, te ka wanrah biang ïa ka collagen ha ka met. Don ki briew kiba ong ba kim treh da ban kylan umphniang ha ka met, hynrei to tip ïa kane ba wat ka Easter 6 bnai ruh ka kylan umphniang ïa ka met jong ka shuwa ban ïakynduh ïa u syiem. Ngi dei ban kylan umphniang ïa ka met jong ngi khnang ba ka collagen kan ym kynriah na ka met ka jong ngi ba kan shong um ka met jong ngi. Ta ka daw kane ka umphniang kaba nga saiñ, ka dei ba nga ju pyndonkam kumtu nga shuwa ba ngan sum kum na shai, ka ruh shi miet nga la kylan umphniang naduh khlieh haduh kjat. Khnang ba kan sah sah ka met jong nga, kan ym long kumno, kan ym i long tymmen, kan i long plung, kan i long khynnah sah. Te kane ka umphniang kiba kwah, te phi sngewbha wan pyndonkam, namta ki khyllung ruh phi lah wan pyndonkam ïa kane ka umphniang. Ha kaba bun rukom kane ka umphniang, te kiba don kiba kwah ïa kane ka umphniang, te kin sa wan ban shim na kata ka jaka kaba nga buh. Don shibun kiei kiei kaba nga shna, kane pat mynta ka dei ka umphniang kaba nga pyllait na ka bynta jong kita kiba nga batai.